Hangne Phi ban yo i bangi dang khet yu new so brab new di so brab rong stem bangi khot u yellow passion fruit Phi ban yo i kan ni video menta kan jing so bha jong new so pet hang ni shibon ba ki so new di way na ki so brab u ba so bha Phi ban yo khet shibon ba ki so now shi tynrai new way pat u di so brab rong purple Phi ban yo i u don ni ka rong ka ba itanat bha on daula i haba yu jor pat ek size u khamret khandiat Tekini ki artli ki jai so brab ki don lala ka jong ka jing pher ba ka jing yo nong ru na ki habing ya nu jore ka jing thiang uniu so brab u rong purple u kham thiang ba u kham ubi herela de phirap nam ta bandi shayo bat nam ta kini ki jaka basna so processing uniu so brab rong stem ulong ba yo nong bhala de phirap namar ba udon shibun ba ki sombo so shapo bat la de phi khnyot so ban sei ka so phio shibun ba ka so nau ni u so brab rong stem batla de pipet ye garu kom so ru u kham so bhau ni u so brab rong stem u kham he batla de di sha yo ru kham yo nong na mar ka sai ju u ka kham he ba ka dor u ka kham rem de gini ki de ki ek ba kham ye pher na pdeng kini ki arjat li so brab e de phirap baro ar ko long ba man toy bha mar ki don lala ka jong ka jing mat lala ka jong ka jing ubi bat lala ka jong ka jing man toy tel ra phi kwa ban thung ko mi ni ki so brab ru phila ban kontak engi ki tynrai jong kini so ru phila ban yo ti tang ko wei la phirap so brab phiron kam ban snai ka ni ka insan khnang ba un so bha khuli shibun